Ka Northeast International Fashion Show kabalong kawei na ki rynsan riam ya kabala pynkreh bat pynlong hapoh ka jingialam u Prashant Ghosh bat i Co-ordinator i Kong Sweety Pala kanlong kalat ban iarap ya ki khynnah kynthei bat shynrang bat ya ki kynthei ki bla shongkurim ban pyni bat pynpaw la ka sap ka Phong ha ka liang ka jingpyni riam ni ka fashion lyngba katei ka rynsan la iathuh ba ya ka audition na ka bynta katei ka Northeast International Fashion Show on sa pynlong ha ka tarik u Jymmang hajar hapoh ha ka por khat hadu sau baje no phaisngi ha ka banquet hall ha Shillong Club ban iathuh khambnya halor ka ni ka rynsan riam tongin ya sngap khendiat ya ka ka ba isamla Eve Syiemlieh I ban batai International Fashion Week kapan sandong hapoh Assam hendak pa minsa pelong pa audition hapoh Meghalaya mo kan sadan ka don ka di ka Northeast Barokaway tang ba baru aki state kan session benta kanika platform ti mangi dia iwan ban promote di kanika show ha kanika jala jongi nakadaw ba kanika way naka platform ka ba la pa mo bat ka ba la kadik sorry mo nawal ba kadik way naka platform ka ba kaban aji mento shibon ni kaniki khynnah jongi mo kibadon interest ha kanika modeling field but kawai ru kadika fashion show kaba hakaba ki way padiki international but ki national models kiba kumna na Mumbai but na Sri Lanka but na Delhi bani ki diki jakama ki wan ban chimbenta te kadai kawai kaba kongsan ba lada kini ki khynnah jungi kin chimbenta long bakin yo pade ban explore dia ladi but umde bakin sakut tengah ka stage jungi ma kin yo pat kala ru bakin pai kin chimbenta sa ki way long baki way ru kin tip ba ki khynnah jungi ru ki kila ban chimbenta te kadai ka way ka platform ka badon kam chisha long ba nikwa ba ki khynnah jungi kin chimbenta but ka audition kan Shillong Club ha ka apinyo tarik mentaw benai ti kadai ru umde tang ka benta ki khynnah ka way ka ba comment pade kadai ba ki message ki teens ki khulung ba ki shynrang ru kumjo ti kila ban chimbenta kamdon kanika height criteria na ka benta ki teens long kila ban chimbenta ti tang katahin na kalin chunga ka height requirement ti nakabenta ki Mrs. ki Miss pade kadai 5'3" above ka height ti man nakabenta ki shynrang pade nila kan penduna ka height nikong kadai 5'7" ti menta pade ni shimta 5'5" above kata he bali kani ka show kadai ka ba along try ba founder de Prashant Ghosh idin Assam ti Prashant Ghosh idi way na ki designer bali choreographer kum jui ba laslam ha ila shimbenta kadai ka fashion industry na do ka usnam khynnah spa khynnah pusau ti di we na ki senior mo but recommend ba ila terwa yang ni kani kalat ba ikwa ba ki Shillong ru kan long audition ba in ai benta na ka benta ki khynnah jong ru bakin wan man shimbenta ka show jong i